iwei pa iwei, wat long kiba shu sngap jar. Kynmaw ba lada ki dei kiwei pat ki jaitbynriew, phin shoh uwei na Shillong, sha ri Bangladesh kin pynlong ka thma. Pynthikna uwei hapoh Assam, shapoh Assam kan mih ka jinglum snam kaba shyrkhei. Hynrei ma ngi, katno ngan pyni, katno nga sngewsih haba ngi ïohi halor kane ka bynta ba KSU ka la wai ka la khot lang ïa ngi u doh u snam. Lada jia ïa u para doh para snam jong ngi, peit seh phin ïohi katno. I sangsot, hynrei ban da jia kiwei ki jaitbynriew, pynhikai uwei u Muslim na hapoh Shillong ka jingkhih kaba shyrkhei kan long hapoh Assam. Lane sha kiwei kiwei ki ri kiba don ki ri Muslim. Hynrei peit seh ma ngi. Kumta nga kyntu nga wer ka khot ïa ki khun samla khamtam. La phi don ha KSU, phi don ha KSPC, phi don ha KFTJP, phi don ha kano kano ka kynhun seng bhalang. Mih beit shakhmat ngin ïakhun namar ka daw ba jong ka jaitbynriew. Kyntang wai shuwa ban kut, sa shisien nga ai ka burom. Kumta nga wer nga khot ïa phi, ki para doh para snam, ki para dong para thaiñ jong ka thaiñ Ri-War. Khamtam eh ïa ki rangbah shnong jong kane ka thaiñ baroh, khamtam ka federation, ba kin sngewbha ban pynlum pynlang ïa u paidbah jong ka thaiñ Ri-War. Lada shen shen kim lah ban pyni ba ki la kem ïa une u riew bymman. Lada kim lah ban kem ïa une u riew bymman, ki riew rangbah jong kane ka thaiñ ki dei ban pynlum pynlang. Ngi na ka liang ka seng HNUF ngi kular ba ngin ïa don ryngkat la ha kano kano ka bynta ba ngin ïa khih na ka bynta ka daw jong ka jingshim noh ïa ka mynsiem ban thad jubor ïa uwei na ki para doh para snam jong ki khun Hynñiewtrep. Lada dei u barit barit tang hapoh 10 minit hapoh tang 1 kynta ki la ïoh ban kem. Hynrei ïa kita ki riew bat aiñ haba ki pynkheiñ ïa ki aiñ shano haduh mynta ym pat ïohi. Ba wei kim pyni ba ki rai ba ki shah kem to BSF. Lada dei u ri u riam don aiñ. Ko Home Minister burom burom bad u Deputy Chief Minister jong kane ka dong bad ka thaiñ, hato wat san kyllut ki stor jong phi? Kynmaw halor kane ka bynta ha ka jingshisha haduh katno sha ka thaiñ Mudar ki duk ki rangli, ki bieit ki them ki dang don. Ha man la ki jaka katba kine ki BSF da ki spah kilometer ki wan ïuh kjat sha kane ka thaiñ ban pyntriem ban pyni ba ki don bor. Hato lada u Deputy Chief Minister um shim khia halor kane ka bynta, ïa kyntu ïa ki rangbah jong kane ka dong bad ka thaiñ kum ka federation, ki rangbah shnong jong ka dong bapher bapher ha kine ki thaiñ. Pynlum pynlang halor kane ka bynta. Lada shen shen kim lah ban kem ïa une u riew thrang snam, ngi ruh ngin pyni syndon da ka kam kum ka jaitbynriew. Te sa shisien para doh para snam, nga wer nga khot ïa phi la ha kano kano ka bynta ba haba ngi ïakhih. BSF ino mali! Ino mali! Ino mali! BSF ino mali! Ino